Ka Hill State People Democratic Party HSPDP minta kesengi ke pratarik kila lingkot arja arpusan kala pelat ya kathup kerteng ka baar jungki kertong kiban ya khon ya ka election Khasi Hills Autonomous District Council ha ka jiya kran matkilat pathai khubor u president jong ka party uba KP Pangyang uloong bah kathup kerteng ka baar jong ka party kala kinthop ikilai ngut ki kertong kiba ka party kala ai ticket kata kalong uba starfing pada kasi uban yakhun na Mausanram constituency kakong Pinda Warjri kaban yakhun na Paryong constituency bat uba Srali Rashir uban yakhun na Mausan Road constituency takasngi hakasin penmena ka baar jongka list jongki candidate idan hane keteng jongki ngakarpat ya u presiden jong yutwing in pule berhak juga por ngan khot marai pule pinwan hane ngan pen iya ka dak pangan aya ka dipri itu deng baju pi parti HSPDP Khatway Mausanram dan Shri Starfing Lampen Pedak Kesit Arpusau Paryong Motharashan dan Srimati Pinda Warjri. Thank you. But na Arpundai Motion Road Shri Srali Rashir. Dan ini laingut dengan don ru ka benta ka ba lai marka don ka wei ka konstitusi ka badon i mahe martel sitting MBC idon na ti stom te meta ka singiru ngimyo ban penkut ma idon ha ka jing stom na kata kata te ha kini kisi isa yo ga lis ka balai dan ni ka ba ka benta ka ba khadu jong ka lis jong iki candidate na ka HSPDP kata kata ke cimpur najmi nak dia ke parti but baru ki nongrim jong ke parti ke bangi kren kumba ke parti ke belah rimtam ke jela na du kasem kat nice pan di bupra ki isu ke manifesto ki mat jongka ke belah dan lepa ke constitution jong ke parti beran ke manifesto jong ke parti ide gitu ki ju hi ki ba mangi kum ke parti ngi yem te khandia da ke bangi kwa ba ke parti kan ya retreat ke stand di kalong kata pan pen khang isu ya ke bor jong ke district council hapo kapane jongane ka six schedule kebede haki likely ki phang perkhat jong ka party ka mijidan ban penne pensa yaki hok ki mati ki longshua ban yada ka hok chungi la ka khando ka siap dan yo put usam kabalai ka longin penbha ya ka sensar khada lagare na do ka sensar snong ka sensar hima lani ya ka jong ka district council ke bahakli ke lai tadi ki mat ki bangi yeng kum ka phang jong ka party ki bangi yeng le kita ki bangi yeng scam kum ka party te ngi ai ki jing ki bok riang ji ki candidates bro laingut kum bangi la pule ka keteng ban ngi dam takasi bahwa lagi msom lala ban penmi baru khoi ki konstitusi ki candidate ru reng la jit ki bakan saitam ban ngi scam ba ke ai ki bangi jit kalong ba ka party karon ke jing kremen man poi se ka thong kata ka dei ka jing persiang jungi kom ka party